Hello bah. Nga sngew nga ithuh ïa phi. Khublei. Te nga kwah ban kylli jingkylli ïa phi khyndiat. Phi sngew kumno ba ïadei bad kane ka film namar ba phi phim ïohi mo? Ne kumno ne? Ka sngewtynnat. Phi sngewtynnat ka sur ne phi sngewtynnat ki dei ka sur hi. Tang na ka sur mo. Phi sngew kumno? Ka sngewtynnat. Best. Ka long ïa da. Ka long kumno ki dialogue? Experience. Ka long ki kine, sa long ki jingtrei kam jong ki pulit long. Trei hok ki kam. Oh, jingtrei kam jong ki pulit. Oh, trei hok. Ha kane ka film phi ïohi ba ki trei hok mo. Te phi kwah ban ong ei ei ne ïa ki paidbah, wat la phi phim ïohi ki khmat, phi wan ban ai jingkyrshan ïa kane ka film Khasi Borsing mo. Ha kane ka film Khasi te ngi pat ju ïohi mo ka film long pat ju sngew hi re. Ngi te ïohi re long ngi pat ju sngew kum kane ka film long kaba pynshongshit ïa ki paidbah te. Long kane ka film long kaba tynnat ha kane ki paidbah kiba ïohi ke. Ngi ba sngap ruh ka long sngewtynnat. Te ïa ki paidbah nga shu kyrpad mo ïa ki. Haba ïa wan peit lang ïa ki lang ni ka film. Ïa kyrshan lang para Khasi. Wat la. Katno jingsngewtynnat. Katno jingsngewtynnat namar balei wat la phim ïohi da la ki khmat la jong phi shu ïohsngew mo. Da ka jingsngew jong phi, da ka jingsngap jong phi hapoh hall. Phi sngewkmen shikatdei namar ba phi ïohi ki paidbah ki la wan ban kyrshan da kaba khuid hui mo. Da ka jingkmen wat la ki la siew ka pisa ban peit kane ka film hynrei kim bun nud mo. Te hooid sa shisien ngi kyrpad jur ïa ki paidbah nongshong shnong jong kane ka jylla ba kin ïa wan lem ban wan ai jingkyrshan kumba la ïa wan lem kine ki para doh para snam kiba bun, ki samla bad rangbah, khyllung bad tymmen. Te phi lah ban ïohi kumne. Te khublei shibun sa shisien ïa phi bah. Kyrteng jong phi kumno? Rose News. Ha? Rose News. Rose News. Rose News. Okay. Jait ïa? Pathaw. Jait Pathaw. To sa shisien nga kitbok kitrwiang ïa phi ba phin nang shai nang khlaiñ shuh shuh mo. Bye kong kong. Khublei, sngewtynnat ka film. Sngewtynnat bha. Best bha. To sa ïathuh lem ïa i baba ruh kumno ka long mo. Mano mano ba don, mano mano ba ak mo. Sa ïathuh sha kiwei ki paralok ruh nang ba kin wan ban ai jingkyrshan lem ïa kane ka film mo. Bye bye. Khublei. Ka long kumno kong ka film? Na, oh, kumta. Oh, kumta.